Ngakwa man kali jeng kali fi gani kapor. Bagata kalong. Kumno ke jing dai ke jong fi batla ka tengah ke jong fi. Kumno ke jing dai ke jong fi ba ka tengah ke jong fi. La ke dai ka tengah yu tengah ne tengah ke tengah. Ngasngo ban kali fi ne ke jing kali namar ka dai ke jing kali ka badon kam. Ngasngo ba ngadon kam man kali namar. Balada fim doni ke jubab ngan ai na ka khtin ke jong blai. Ba ka khtin jublai kan long jing kar khu fi ka khtin ke jong blai kan long. Ka jing shai kumno bat ka ka kamram ka jong phi ha ka ba ya dei ba tengah ba ka tengah ka jong phi tadeng ta ba phi ya ka kum ka khtin ka jong blai de ka yet khmi ka ba pen ka jing duna bat ka ba pen bet ru ya ka ta ka jing duna ka de ka yet khmi ka ba pen ya ka bangi long bat kumno ba ka kwa ngi bangi ngin long ka khtin ka jong blai nganget ukan pen wandor ya ka yeng ka jong phi ya ke jing dai ke jong phi pedang jong phi ba ka tengah ke jong phi ya ke jing dai arngut ke jong phi hang ni ka por ke khtin ke jong blai kam kren bun khtin ka kren bet bat ka ai bet da ka ba shai ba ka ta ka long ka kamram ka jong tengah ba ka tengah ka kamram jong ka tengah nang kong ni khtin jong blai ka ong Ephesus san ka ar fu ar ka ong tiki kin thai tu pen ko ngo yel de halaki tengah jong ki hi kumba ha utrai ka khtin jong blai ka point ka ban nang kong ka ong ba ki tengah la ne ka kin thai ka hab ban ko ngo yel de ha la ki tengah kumba hau trai kamut ka hab ban pen ko ngo ka pen ban kong ka dei tang ban chu pen ko ngo la dau tengah jong fi udai ubar riu blai la dau dei batip yu trai ka kamram jong fi ka tengah ka long ya ka ba fi hab ban ko ngo yau niu tengah fi hab ban nget yau niu tengah fi hab ban pen rit hakmat jong niu tengah te la dau tengah jong fi la jiet yu bo long kum ta kam dei fi pin ya le persha kam dei fi ba ben ya pen ireng lane ban ya tur lane ban ya dur kadai ya pi tang ban shupen ko ngo kata kadai ka ba khtin ga jong blai ka hikai na kwa ban ai ru ya ka jing sha ka ni ka por ba kata ka long shibula dau tengah jong fi po dei bo reu blai kamut pot ba pi pen ko ngo ya u ka ya ka ba u ong shibula dau phale fi ka no kam sneu kam dei ya pi ba ban pen ko ngo kata namar kata kam dei ka jing pen ko ngo ka jong fi ka ba hau trai kata le se ka dei ka jing pen ko ngo ha ka perthail ne ha ka do ne ha ka eki ba jak soi la do ong fi khli the kiat ne ne ong fi ban le ka no kam sneu kam dei pat ya fi ba fin ko ngo i ka ba kom kata ka khtin ka jong blai ka ong ya fi ka tengah ban ko ngo ya la ki tengah ki jong fi ki ba dei ki jong trai kum ba hau trai tadeng ta ka kamram ka jong fi ka long bai le si pi dei ka tengah ka ba fem pat sngu thu ba sapang ka tien ka jong blai une di bola kham sngu thu uba pen fi uba hikai fi kat kum ka tien ka jong blai ka dei fi tang ban pen ko ngo bai la fi pen ko ngo ka yeng ka jong fi kan long ka ba ka yeng ka jong fi kan long ka yeng ka badap da ka jing suk da ka jing kmen ka yeng ka badap da ka jing kar khu ka kamram jong fi ka tengah ka dei tang ba fin shu pen ko ngo halagi jong ki tengah ka jong fi kumba fi ko ngo hal trai tadeng ta khtin jong blai ka ong da kom ne na ba tengah ulong kli jong ka tengah kumba ukresru ulong kli jong ka balang fi hab ban sngo thu in ka we ba phi kum ka tengah phim dei ka kli andre tengah jong fi ulong kli kamu dei ma u unong yalam dei ma u ban besar ban peja ya fi dei ma u ban ya dai fi dei ma u ban le ya ki ba don kam ha ka ying ka sam ban sumare fi ban ya dai fi ban protect ya fi ha ka no ka benta jong ka jing namar u dei kli ba ulong ma u unong yalam jong ka ying tadeng tang asngo ban kran ya fi ru kum ki shinrang ha ka ni ka por kum ki ta ki tengah pi dei ni em ki kli jong ka ying pi dei ni em ma pi ki ba shim ya ka rai bat ka rai ke jong fi ka long final ba ding tan kwa banong fi ni ka sngi ka menta to ai ba pi kum ki tengah ro fin burom ya ki tengah ke jong fi ha ki rai jong ki tengah ke jong fi ta ding ta ya ka bu tengah la dau deu ba kan jaman sim la dau deu ba kan jablai ka de ya pi tang ban shupen ka ngo namar u deu kli jong fi phim de ka kli reu tengah ulong kli ulong nong elam pada ba u yalam ka de pi tang ban shubut bet ban pen ko ngo bet halau tengah je fi lo shim ka no decision pi sngo ba ta ka decision ka de ka badai pi sngo ba ka ta ka rai ka long ka ba bhan ka banta jong pi lang ka de pi tang ban shupen ko ngo bet ya ka ba kum kata te ka khin ka jong blai ka ong kum no de henry kumba kata ka balang ka pen hapo ld hau kris kum taru ki kin thei kin le halaki tengah jong ki hi ki a baro hang nei ka ong ba mdei tang ka ba pi pen ko ngo hau neu kli henry pi ha ban pen hapo ru hapo jong neu kli ka dei ya pi ban pen hapo kamut ba pen po ld ha ba pi pen hapo
kadang ke jinge per hapen ke kentien pen po lane pen hapo tadai ta sisin ba pi pen rit pi pen hapo elde kamut ba filong hapo phim dei ba filong kajat jong u kan mau ke ne ka wei bu tram shim la thau ya pi na ka shi kajat ke jong shin rang na ne ushim ya pi na ka shi khle ke jong shin rang ka bomut phim la ban long ka khle jong shin rang ne phim la ban long ka ta ka kajat ru jong shin rang u blei ushim ya pi na ka krung ka jong shin rang ka balong ru equal ka de na pedeng ka balong equal ka bomut ma pi ba ukurim jong pi khmat jong blei filong kumju henry ha ka rol ka kamram de pi phim de ka kli phim de ka kjat pi long ka ta ken ka ba marangkat ba une ukurim jong pi da ka fi sung thop e ka rol ba ukurim jong pi ude ukli pi phim de ka kjat henry ha ba pi pen ha po ka mut ba pi de ka kjat henry ha ka jing pen ha po ka jong pi ka long ba pi pen ret ya ka fia trei lang fia merging mut lang fia senrop lang ki e baro ba de heng ta filong ka wei ka jing mut filong ka wei ka men sim ha ba filong ka ta ka wei ka jing prakhat am ka yeng ka jong pi kan long ka yeng ka basuk kan long ka yeng ka ba kemen tadai na khin joblai ka ong de kum ni kani pat kawan sa ka rol jong shinrang ka ong ni ki shinrang to e ye tanga kum ba ukres ru la e ya ka balang ba la it no yala din na ka benta jong ka babal ka ong ni ki shinrang to e yala ki jong ki tanga kum ba ukres u e yala ka jong ka balang mul IT no ila de na ka benta jong ka kamut ki shinrang pihak ban IT no yala de na ka benta ka tengah ka jong pi pihak ban e ye ne ka tengah ka babel ka ong ka kamram ka jong shinrang ka de ban e ta de heng ta de ukris bo e ning kong yangi mde mangi e mangi ning kong i un re de mo u bo e yangi bo IT no yala jong ka jing u sacrifice yala de na ka benta ka balang na ka benta ka tengah ka jong u ta de heng ta pi ki shinrang pihak ban sacrifice lot yala de na ka benta ka tengah ka jong fi fi de ben sacrifice la de nam ta ke tengah ke jong fi sacrifice ka por ke jong fi bun sin ngai i ba ki sin rang ke jong i mdei bang pen rem ngai ju i ba kalong ka rukom ba ki sin rang ki thaj ban le yeng kham kloi ngai i ba ki shong ha lenti ha surok ki shong ki kren bat ki porlok ke jong ki plut por bi bun sin bat ki porlok mdei bat ki tengah ke jong ki tengah sngo pi ki sin rang tu eat lagi jong ki tengah sacrifice ke por ke jong fi ba fin plut por ba ke ni ga ba eat ke jong fi pulut por ba kani ka kurem ke jong fi ai por kani ka kurem ke jong fi but I know mdei tangi ka por wa ka pisa ke jong fi ke jingdon jing em ke jong fi ru IT ba nganget ngasngo kani ka wei tada pi kum ki shinrang pi dei ma pi ken utau kli pi dei ma pi ban penyat ya ka ta ka yeng ka sam ke jong fi ba fi dei ma pi ban IT pat ya ka ta ka por ke jong fi ban IT ya ta ka mensim jong fi ya ki ke baro ka ba pi don na ka benta ka ni ka kurem phim dei ban benut ban ai ka pisa nam ta ni ka kurem ke jong fi phim dei ban benut ban pen biang ya ka phim dei ban benut ban ya dai ka ne ban sumare ka ha ki benta ba per ke gm ke jong ka pi kum shinrang pi ban et kum bo kris la et kum bo IT la de na ka benta ka balang IT ma pi ru ta dei ta ka ba nong fi ha ga jin shong kha ba fi la shong kha mdei shu ba ki kimi ki pa kin long hashwa ban ya lagi jong ki tengah ki jong fi da ka kan thai ru kan ma ba kawan ning kong shau kurim jong fi but if you shin rang ru ka de ka tengah ka jong fi ka buan ning kong wat ya ki kimi ki pa ki jong fi ta de ta bu ning kong yu blai ho ya ka ba ar ka de ki jing de ki jong fi baro ar ngot kata ka de ba clean jo blai ka hikai ba uni u shin rang ka babel ka ong ba u de ma upat u ba pen khut ya ka ha bola sat ya ka da ka jing sat ka ka ktien ba unyo penyeng khmat ala di hi ka balang ka badon buram ka bamdon ka jing tho bria la ne ka ba steel ne ka ba kum kita henry ba kan yo long ka ba khut ka ba klem jing duna fi ka de ka kamram ju shinrang bet penwandur ya ka ne ka breu ka jong fi ka de ka kamram jong fi ba pin tiun ya ka de ka kamram jong fi ka ba pin penwandur ya ka jing em ka jong ka pin penwandur ka am ha ka ta ka dur ka ba fi kwa ya ka ba ka kan long tade intal da de ka breu le se ka ba fi kwa ba kan le style ta pi kwa bani i ta ka breu ko bale style pen thiet igi jan pen thiet da ki make up pen thiet da fi kwa bani i ka ba kan long tip top ta pen biang ken yaka da fi kwa bani i ka ba kan long hakata ka dur ka ba fi kwa e ka ba kan long em pen long ma fi ken yaka ta de ing ta la da ka de ka ba bam nang shet fi encourage ka ban shet thiet iki tiar ki tar pen biang ya ta ki jing thiet ta ki do ki ke la ne ki ta ki jor ki jep I mean sim ya ka ba kan shet khnang ba kan nang ban shet pe ni YouTube la ne na kum kita em ai men si mi ka thiet ki recipe tu ki kot kum no ban shet la da fi kwa e ka ba kan long kan nong shet what you ben ya ka nong ni shet ma pa da kum ba shet ga da ka kajat what you ong kum ta bam bet ha ka ban kong le si kam nang ban shet bam la ka bam bet han re hadin nang ta sa ai men sim ke nya ka fin shet kum ni fin le kum ni ai men sim what you pen ram
Tadeng ta dei ma piu shin rang ban wan dor ni ka brio kumba pipi kwa eka baka kan long kumba ukris ushimi ka balang ka dega balang sisa ka bala jaklia ka bam dan dor shu ka bala sti ka bala ran dei ma u ba pen biang ka tip top ba un present ya ka khamat hala di kum kata ka balang ka bam dan jing tho bria ka ba khoi ba deng ta ko abnong i fi la da fi kwa ba ni ka kurem jong fi kan long ka ba tip top dei ma pi un pen tip top ya ka tadeng ta fi thit jan fi thit nap wa ju thit tang yal di re to thit nang kong shya ya ka ha ni pen biang nang kong shya ka ai ka iba ka kwa le ya ka ta sacrifice nga kwa nong fi fin iba ka ni ka yeng ke jong fi kan long ka yeng ka ba kemen tadeng ta ktin jublei ka om no ba de shin rang apa punan dor ya ka ni ka kentai tadeng ta de ma phi ki rang ba de ma phi ki shin rang ki tanga ya ka ba fin le ya ka ba bahatam ban punan dor ya ni ka kurem ka jong fi kum ba phi kwa ya ka ba ka kan long to ktin jublei ka ong de kum no ni kum ta ka dei kin shin rang ban i lag jong ki tanga kum ka met jong ki hi na mar jar bu i lag jong ki tanga u i la di ka babal ka ong ni la phi i ya ka tanga am phi la i la di phi i ka tanga phi la i la di ta phi isi ka tanga ni phi la isi la di ta dei ta la phi kwa ka jing im jong fi kan long ka jing im ka ba suk ka men i ka tanga ka jong fi na phi la i chi sai ka tanga ka jong fi long kum ba i ya la di ta dei ta ktin jublei ka ong ni na mar judan meno menor bu isi la jong ka met rei ubsa bu sumareka kum ba krisru la le ka balang bsa ba sumar ya ka tengah ke jong fi besar pendap penbiang ya ka pi la da pim trace dang ban trai no baju up thang ne kamai ke jong ka ban pan ke ni gi bai na ka ta ka long ka bom de fin pan na ka ken thai ka long le ran ka long po jat ya fi fin pan na ka tengah ke jong fi dei ma pi kan yu ban kamai ban ka ji dei ma pi ban trai ban ta dei ma pi ban penbiang ban sumar ban sa ong ka tin ke jong blai hoi ka prathai ka ba rem ta hoi le se fi ka grem ke jong fi ka trai ka biang ka ta tang ba kam de ya fi ba fin shong hayeng ban shu le aram hayeng ba ka tengah jong fi kan trai u de u tengah ke jing sha ban trai par nga ngai trai ba fin la ban psa fi la ban sumar ya kan ka tengah ke jong fi ong ka tin ke jong blai ba tin ju blai ka ong namar ngi long ki khot ka met jong u namar ni ke u briu un ino ila ukpa ba la ka kmi ba un ne ba la ka tengah ti baro ar ki ni long ka wei ka do ka ba bel ka ong ba bu briu un ino ya ka kmi ukpa ba uan ban ya so le ne ban ya sno lang bat kini ka brio ba kini ki arngot kin long ka wei ka do tadeng ta ko mga ongi pi menne ba ma pi arngot pi hak ban ya sno lang ya mer jingmut lang ya long ka wei ka jingmut ya long ka wei ka men sim ino ikimi kpa ino ik jingmut perkat ki ino ik jingkwa jingki pi hak ban penhun shwe ka jingkwa jing wei ta ka de ka tau tengah penhun ni ka jingkwa jong ni ka tengah jong ka tengah pi hak pen ka ngo pen hapo el di hak po jong di tengah jong pi tanga ta pe ka jing em kala ka yeng jong fi kan kala ba ka babel ka ong ni kani ka long ka jingmayan ka ba crown hun renga kren chapang kris ba chapang ka balang pen ban ma piru baro marway to it yala ka jong ka tengah kumba yala di hi ba ka tengah ru kan ting burom yala u tengah ka tin jublai ka ong ni ba ma pi ki tengah to it yala ka jong ki tengah ushin rang un it ya ka ni kan thai ba kan thai kan le ayo ka babal ka ong ba ka de ban ting burom yala u tengah ka de ban ting burom yala u tengah tangkat ta ka babal ka kren tangkat ta kani de ka kamram ka jong ka tengah bal ka kamram ka jong u tengah yala ka tengah yala u tengah tadeng ta la da pi kum ka bril fi pen ka ngo fi pen hapo ka jing em jong fi kan biang u tengah u dem sa ban peja ban it la jong ka tengah ka jing em jong fi kan long be ka bala kerkhu tadeng ta bot ek tin ka jong blai ka ni ka de jing kai ka ba khndiat eng ala ban ai ka ni ka por mar ka por kam sha par ngai kan dolong jingker khu police isu na ka tin ka jong blai kan si bon ki benta ki jing kai ka ba idei se phang u tengah ba ka tengah ka kamram ka jong ki ba utrain ker khu fi ni ka sngi asngo ni ka por ka don ki yeng ki ba kan rum kan ram ki yeng ki ba khoro khoram ha ka jing dei ka jong phi ka don ka jing pene ka don ka jing tan tala ha ki niam ki rukom kwa am long fi wan wan ra ka niam ha ka jing dei ka jong phi bo nang kong yo jisu ba fi bo nang kong yo jisu ba ye ka ni ka tien ka jong om ka ni kan te song ya ka jing dei ka jong phi oi kum ki kristan teng idon la ka jong kin hon balang ka kwa am long fi wan mi kran balang ha ka jing dei ka jong phi ya kran be tang shapang ukres ya kran be tang shapang ka ni ka tien ba ka ni ka tien kan te ka ni ka tien kan yalam ya phi ka ni ka tien kan te song ya ka jing dei ka jong phi ka kwa ban dwai ka ni ka por na ban ta jong phi ngasngo ba ka don ki kunrum karam ki bo na ki yeng ka sam ki jong phi namar nang kong e ka de ka niam ka kwa ban dwai ya phi hagani ka por banta bamdei shu ka niam ka bante ka yeng ka jong phi kamdei shu ka ni ka jinga tan jong phi mun ra jinga sok ka jinga tan kan wan ra be ka jing dukot habaya tan ka janya tan ka dukot ka jan telai de tan e te dukot te habaya tan ka dukot ka wan ra ka jing jot tadei tan na ya tan ndai to ai fi ni te hallelujah ngan dwai ngani ka por nam ta jong phi
hallelujah ha kerteng ke jong Jesus Christ nom pen magni ka por nga duai nga kerku ya phi we baro ha kerteng ke jong Jesus ke yeng ke ba don ke jinga tan telai ke yeng ke ba don ke jinga perking ke don ke yeng ke ba gatwa ke jinga dei ke long ke ba da sngotenat nga duai ke ni ka por ko trai ba me man wan hapdeng jong ki ko trai ba me wan ko kenrat trai nga tip ba ke jinga dei ke jong ki ko trai kan ba kam dei shu kan niam ka rukam kam dei shu kata ke jinga ne kin hon ke jinga per kan hon balang roi trai nga tip haba me wan ko kenrat haba kini ki khon ki bu yemen en kong haba kini ki khon ki bu ye ka tien ke jamen en kong ka tien jeme kan te ka tien jeme kan te ka tien jeme ko trai kan trei ya ka ban pen ba ya ka ban kerku trai nga nge ha trai ndo ni ka ski am ta kita ki jinga per kita ke jinga khoro kharam kan rom kadam ki ngin lek no try ke jing suk ke jing kemen jeme kan wan halor ke jing im chuki ai ba kin thei ko try kin ko ngo ko try la jong ki tnga kin pen hapo ba kin ting burom la jong ki tnga ban ma phi ki tnga hallelujah ha ka teng ke jong Jesus to it ya ki ken ko bo kres u ya ka balang hallelujah it ya la jong ki tnga ko phi it ya la di ko phi it la jong ka met hallelujah ka ta ga de ke tien ke jong bleng dwai nga ka khui phi we pui baro ba ke ying jo phi kan long suk kan long kemen ke ying jo phi kan long gan ke ying ka ba dap da ka buram ke jong blai ha ka teng Jesus nom pen nga dwai nga ai ngo amen but amen ada na preng jo fi ki couples la na preng jo fi ki shkurem phi dan ki issues sa ka jing ade ke jang fi la ban phone changi ne phi la man me kan do yang iru in yo ban ya kren in yo ban ya consult bat fi in yo ban ya tai bat fi bangai ka yeng ke jang fi kan long ka ba comment kan long ka yeng ka ba sok utrain kar khui fi ngin sikin do khublai shi bon amen